ngai ku blai e di baro ka kerteng ke jong Jesus Christ bangadadap da ka download ka bagmen banganyo ban ya pusan bat pi nakak tien ka jong blai e do pi bagai ka jong pi dan apdeng ka met ka bakoi ka bakia perlok kadang kren age bedai ba ka jingle atau blai u control ki baro kejubab kalau oi do blai control ki baro ka kum ka plan ka ka chmu ka jong u na ka banta ka buram ka jong u nilepet ya kamat ka beneng kong ba ka ba ong ba kata ka jing control ka jong blai ka jing penyai ka jong blai ka piar syak kata ka perthei baro ka wei bang lai pi ki khot bible bat kum ta ngi leo jing shai na ting ka jong blai bat ngi lepet ya ka bentar ba ban pen scam shu ya ka tai ka jing kali ba ublai upenya ya ka maryang katrekam nama ba de ublai uba ong ya ka ba kan trai uba penya uba control ya ka ba ka trai kom ba ka trai nama ublai unong ong ya ka ba ka de ban trai ba ka ni ka mat ka bala ngi ne kren ha ki bedai bat ka ni ka ba kham so janjar ban ya priang tama ka ka tien ka jong plai ngimla ban len ya ka ba ublai umdai tama upenya ya ki baro ya ka perthei baro ya ka maryang ndai ublai u control ya ki ben riu baro wat yu bamman ong ka tingka jong play ngin sepet chibo ngin uksa na ka tingka jong play ba ngin se pen scam ba ngin se perkhat lang ya kan ikamat rokum ju ngan pe wai sia ka lang ba shipho de khot ba san ado khot ka ba nyo kom ka jing stang balai ong ublai ong ba wai sia tan pulik ong kom ni konong asilia utri ke jing bitar uta uding sempat hakti jongki long ka jing patat lep jonga kan pha yo ni asiria persya ka ja bende paman ban persya yo patlang ka jing bitar jonga an ai hukum yu ban duti ban patar bat ban yuro yaki kom ka ti kelen tisno hang ni ublai upanengkam yu asiria komuta utri ba uding sempat ka jing bitar lep ka jongku persya ya ka ja ben riu ka bamman persya ya ka ja ben riu phai din no nakak din ka jong u ba Solomon u batai ya kani naka proverb kalnong ka bakhan riu sao ha ka bale ka jing chisha shu abang nya saprang an puli ka ong kumni ka tin ka jong oblai ka proba kan dosa ko angkom ni utrai la thau khnang yaki eki baro na ka bantai la de yaki eki baro skaba ki eki baro wat ya ubamman khnang yaka sngi ka jing sni tau de ublai wangi shakri ngi priang yaki baro ka bo ban pa shapang la de ka tin ka jangu bangine pha biang ngam ta shu aizia ka lang ba shipho bangine pet penyiti penia phai ni kaman hai kani kapor ban chu pangkat mau biang ni ihang ni ba blai penangkam yu asria komu 3 udin sempat kajing bitar kajong bandak ni puli nado ka khok basan nado ka khok ka khandai ni ia katakan nuksa ba kumno ublai ula penangkam ya kata kajai penrio gentle ban sempat ya ka jai ben riu ka jong but ula kentiu ya ka jai ben riu gentle ban yu right halor ka jai ben riu ka jong ha ka ni ka de khot ka ban riu pin apuli ta ka de ka jing thumu ta ka de ka jing thumu bale ba bleu penengkam ya ka ni ka jai ben riu asiria balong utri betul sempat ka jing bitar jong persya ya ka jai ben riu ka jong kabalaken ria no nakak tin ka jong trai kai bangani bangkan mau ba ublai ujongi umdei utau author of evil aso ban bu dak tin nong wei nang ba ngin ya song thu author of evil ndai dan kapor ba ublai upenengkam ya ubriu babamman ani kibriu babamman ani ka jai ben re babamman ban punish ani ban penchitong
Wat ya kibriu ki jong u hi. Wat ya kibriu ki jong u hi. Begini kita nuksah ni. Habaga jai ben riu Israel. Kapai dia no nakaktian ke jong terai. Pina boleh kata hakal nong kebesan. Bagam ta ki ha wa kapop bat syaka jing mani boleh tha. Tau boleh penengkam daga jai ben riu babamman. Ki nong sensar babamman ki tip you boleh ba em. Ban sneng ban pencitom ialah ki jong ki brio ki jong kadang kajung temu kalong bakin ken mau yo trai ken kala bamot bar kum taman baki kala bamot utrai uju yo sengaw ka jing rai jong ki bar pelaj ki kita ka deke bangi pulih ha ka jutang ka brim andai banga pulih ke bible nado ka khak basan nado khak bakakandai jong ni kalong ka basipau jong ai yang iba hadian bala pendep ya kata ka jing pencitom ka jong ki persyak ya ki brio ki jong ni ba kini ki hima babamman ani kini ki nong sensar babamman ki mat pat ya kata ka jing bisar ka jong oblai kabangan umkan hagani ka video banga ju pakhat barobor oblai punang kami u Assyria ban pichtam ki brio ki jong onda gladep kata ka kam ka jong ki oblai pat pichtam kelab yang yeki kai ka da tentang ngaso ko mang takli man pakhat ya kini ka jingkeli yang sepet kai ka da oblai bat ule kum ni pat ya kita ki ba upenang kam pat pendep ya kita temu ka jong ngi sepet ya ko pat ki video handai hang ni hang ni ba oblai upen kam yo Assyria belong tau 3 udik sempat akak ti ke jong persya ya kejai benriu ke jong yaka hima ka ba syapang syati kata ka Southern Kingdom ublei pha do Assyria ban punish dan ban pencitom yaka jai benriu ke jong haka hima ka ba syapang syate ni ong kata ka Northern Kingdom ublei upenengkam da ka Babylon ta ka Babylon hakawan punish leban pencitom yaki brio ki jong kini gede ki gentle jai benriu gentle ki bam tip ublei ba em de ki bamman ki bamngen boleh penengkam wadi kini ru nakam takap jingtmu baka plan ka jong dengan cepuli kan ka por now Jeremia arpusan ka dekot ka ba kenda ka babel kong gumni hakmi an pha shim ya ki kur na setei baro ong utrai ba ngan pha shau Nebuchadnezzar usim ka Babylon usyakri jonga singap unik Nebuchadnezzar deu banget yu blei ba em jok Israel Hello blei upanang kami naga bantaka borong ka jangu maka Bible kong ngan uangan pha yu Nebuchadnezzar usim ka Babylon usyakri ujonga hi wadu bamman udon ha ka jing penyat ka jangu blei bangan walam yaki persya ya kani gadri bat persya ya ki basong ka bat persya ya baro kini ki jai benriu ki babaro saudong bangan penjot nok khot yaki bangan pelong yaki ka jing lengo bat ka jingkin shi bat ka jingkin ja ki bahala ka arta u Nebuchadnezzar ublei ong usyakri ujanga ikat ka ba sai kadar bo ublei control ki benriu baro wat yo baman nak benda ka jing temu bat ka plan ka jong u balangin lek sia kada khot ka benriu jong wise ya ini pai biang mentah ngan puli de ka benriu ngan pha ya yu Assyria kumba upha yu Nebuchadnezzar persya ka jai benriu bamman ban persya yu pai lang ka jing bitar zonga ngan ahu kom yu ban lute ban patar ban yu rot yaki kum ka kti ki lenti snow haba ngapakhat iki di Bible ngas so thu ba sya ka bo blei ulong sovereign halor ka jai benriu baki jai benriu baro God's sovereignty ka jong sovereign ka jong blei baro ki jai benriu baro ki jai benriu bahang ni ka jai benriu ka jong u ka di hok pan priang ye ka jing bitar ka jong blei ka di hok pan priang ye ka jing bitar lep ka jong utrai namar kata ka jingle persya ka jong ki
kejap ben riu banget ken ria no nakaktin ka jamotrai ke jing kai ka bang yo ha ke ni ka janme bangim dei ban ken do thala yo blai ban mok yo blai lada pi bet yo sambai jong ka lenti jong ka pop da ka man sno bhahi pin sa ot ya kata ka jing bitar lep ublai yau tau ding sempat ke jong utrai ding sempat jong ka jing sneng jong utrai pinyo priang pinyo ot ka jing im ka jong pi lade ka jing im ka jong barbangili apa ublai onom shus ngap no kumta kaya bau utrai ule ya ka jai benru ka jong ule ru yani tada ka lenti ka jong tada ublai sempat ya ka jai benru ka pai no nakaktin ka jong ka ba le pop ba ka mani blai tha ka ken ria le persya yo blai kan ada kating ke jong blai blai usneng sempat tak pa yo ne bamman ban pechitom yeki wat ban ring merau yeki sigari ke jong ki blai ula ban le ro yeki ai bo blai ai pi ke jing ai bapila aya ka ban shashkor ya ke jing maham nak warning nak katin ka jong blai bakom tang ini pe chuchu ha ka khat ka ba nhiều ka bong kom ni ndai umut kumta bat ka dono jongu kam thmu kumta Henry ka long ha ka dono jongu ban pinjot no bat ban pendu no yik jai ben riu kendiat ong ka tin ka jongu blai hangni ka thau yau Assyria lani kata ka hima Assyria ndai umut kumta bat ka dono jongu kam thmu kumta tip ye sapang jong kani Henry Assyria ulongkum kata ka atiar jong utrai ban pendep ya kata ka jingtmu ka jong ba kata ka jingtmu ni kalong ban sempat ya ka jat bende ba bamman ka jong kani kata ka clear indicator ka jing pensyai ka ba syai kedaran ni ba ublai di mau kain uba control ya ka history balai naman ba ulong sovereign bon ba kibriu ki jentot ha kani ka jing shisha andang ni sngotu ba ka ting ka jong balai bingi priang ba ya ka long kata ka doctrine ka ba ai jing pentingan ba yang ni ada boleh umlong sovereign balai ka babal ka chikran chapang jung hukum ni na ka jenis long bastan po ka ba ar po bat ka rom pra ar pra ngan chupuli na ka banta jong pi ka bible ka hukum ni jenis san po ar po pi shisha pila tu ya ka basni persya ya nga ong Joseph Henry ublay mu ya ka ban pen ba ya ka ban pelong kalat kumba kalong kan ikasngi ya kaban pen im ya ki pat ba babon pi sha pilat mu ya ka basni ya ngan ro blai lo tmu ya ka ban pen bha ya kaban pelong kalat kumba kalong kan ikasngi ya kaban pen im ya ki pat ba babon daripada dau pol ong ka room kalong pra ka ba apu pra ngan puli na ka banta jong pi kumni ong po ban ngia tip ru ba ki ai baro ki ya trailem ya kaban pen bahaya kita ke i je blai ya kita ken ya ki bela khot ka ba kum skaba ka ba kum ka jingtmu ka jong kata kan ke dei bang hap ban bu ya ke jingkan mau ha ka dok not ka jong demna dau ni puli ya Isaiah kan long ka ba Shipo ka basan ada ka khot ka banyo ni bo blay wan ra ya kata ka we na ka jingkran na ka Bible ka ba i plahado kata so plahado kata bun ba ki perlok ke jonga ki jentut aga ni ka jing shisha perlok ba i jonga aga ni ka pola finget ki di khot Bible no Isaiah kalong ka ba
Sipo Jeremiah ngila puli proverb ngila puli. Lira ya kata ke objection ke jongpi sha ublay. Lira ya ke objection ke jongpi sha ublay. Badong ya ublay balay ba me pendan kam yau ne u Assyria kemudian sempat ya ki beri ke jong me ki Israel. Lekali jo ublay. Umpana ye sepang gani. Ada ublay penki apa jong ban pendep ya kajing temu ka jong. Babon ba kam kita kinuksa. Wat ya kajing snai ka tempel ublay penki ya usim ubamdei ubangai. Ban penbiang ya kajing don jing ban snai ka tempel ka jong tura. Bagani ka benta ban punish ya kibrio ka jong. Upanang kami wasaria ban senang ban sempat ni kibriu ke jangu. Ba kibriu hakini kisngi ki ban ngut ya ka bakom kata ka jeng shisha. Aga ba ublay de mau bapa ya uniu sineshirip ubadei uta ongno unong yalam jong ka Assyria. Upatsha jong ka Assyria. Persya ke Israel. Hadu ban ring merau no ikejai ban riu kajong. Ada penkeli yo ne Assyria bala pedang kami udah ublay ban long udah sempat persya ke Israel. Kalau tamola khmat jom unrukhi ya bakum kata ke jengkeli ke jongpi. U Assyria don ye kata gajing tip bala penki ye udah ublay. Bat da penkeli ye ka bakum tadi gajing keli lo unam pediang setia iya ka. Unam pediang setia ka. Ba fida puli rakak kanar. Hawazia kalong ka basipau bakum no ublay padu pencitom kalay no Assyria hadin. Baula pendep ye kata gajing temu baula la payo. Ka basya kedar ba ublay dei mau ukain uba kontrol ya kinong bisar baro uba kontrol ki jat benriu jong ka perthei tahu dei ublay jong ka di ka Bible bana banga puli pa ka tiga jong ublay ha ga ju kerukom ulapat ban pen ya ka donut jong ki nong shun jong ki briu ki jong kanang baon penjot dia ki bakin ya peniap para maki ulapan pen ya ka donut jong ki nong shun jong ki briu ke jong kanang ba on penjot no ya ki ru bakin ye le para maki Joshua katway arpo Judges nong bisa nyaw puat kadoi ka way na kini kinuksa ngan puli na ka benta jongpi ngan puli Yeshua lesi na ka kitab nong bisa nyaw puat ngan puli kom ni ka Bible kom ni ngan puli bat kilaput ya kita kilai spa kitu roy bau try ulapan pai ya ka wai lam sap de try ulapan pai ya ka wai lam uwei baro persya ya la ulok ba persya ya upa ya pom baro atau kitip bau try pen pai kata ka wai lam ka jong ki kim dan jing tip ye kata de try bole gini ki bahalan dat jong ki pen pai ka wai lam uwei po baro persya ya la ulok ba persya ya upa ya pom baro tiu tau po ya pom ula pet ya badu bet cita sepang serera hadu uput albemola hajan taba nang ta susu na Joshua khatway arpo ngan puli hagan ni kapor ka Bible ka ongkom ni na mar kalalong na utray ban pen ya ki donu jongki na mga kalalong na utray ban pen ya ki dono jongki bakin wan yele ya ki Israel ha katma baon yo pendu ya ki khot bakin om yo ke jingis nei henrei baon pendu ya ki kom bau try no kom yo mo sa su blay u pen
Ublay penengkam, ublay pane atau mangigi briu ngilaban le kan ni. Ke jingkeli kalong buat nom persang kanom jalanu lanuru. Ne tang ublay ken na marba ulong sovereign. Yes, sovereign. Bang ublay long sovereign kemot ublay control ya ki baro. Ya ka judgment riu baro. But kamdan kanu ka baja klem ka jingsha ka jong. He control everything and everyone. But kamdan kanu ka baja klem ka jingsha ka jong. Tagaday ka ba ako aban pen isip ka mat ka balay. Ba ublay o control ka judgment riu baro ikinong bisa baro kita ka kti ka jong. Nila puli na kakting ka jong ublay. Ublay ken open yard di kejat penri baro akan ni kapertai. Tuan ai ba pin jentut akan ni ke jing shisha. Ba pin nget ye ka. Kalong ka doctrine ka ban ai ke jing penting ni pi. Ba pi ki banget. Pidon haka ketiga jong tu. Tangka wei. Wat nom le ek persya ek mon ka jong play. Taka de ke kle ka jong ni. Ya haka linti ka jong tu. Tang kong ki bangai ni hap no haki jing palat ki jong ni. Hebrew kalong kaba kadar. Kapan kan mau yang ni balada ni deng ni long ki kon persya ka jong tu nang ki le ek ba persya ek mon ka jong play. Ublay pun sempat ini, pan pai pat ini, siapa lenti kau jom. Ulek kem tahu kita tangga berim, ulek kem tahu ruha kau jutang jabatan mai. Ulek dia ublay macam kau control open ya ki baru. Ublay kita so, ulang kan lah berpi. Amin.